Seng United Democratic Party kadon Jingkyrmen banjop ke election na Sohiong Constituency man kentiu ke jingdon khot jengki sya ka khat wai ngut hapo ka yeng hadian papin benai ke result ha ka khat lai terik benai jembang haba ai Jingkyrmen ka jingelang yalap election harang sken hinden kesngi u president ke Seng UDP uba met ba lingdo ulaong baki briu ke Sohiong Constituency kitip haya no banjit ha ke election kat kum uba lingdo Ulaong ba kinong yalam jong kaseng san hima beper kin wan bat kin bot ru shibun ki jengkular hinre kadai pat ki kertong baki briu kin jet omi kinong yalam bane biteng bantrei bat ki ha kini ki san snem ban wan ha keju ko por u kertong kaseng UDP uba senshar ku par roy lingdo bat ubalong ru uper sakur jong MLA berim uba HDR lingdo bam kwai hadwar ble ulaong Baka roy kapar kabla sakhi haduk menta hapok ke constituency kadiga jing tre shitom jong kini jong u balaklat no. Ano sige umat jong ke Jingkyrmen. Ki umat ki jong ngi kwa un perkelano somol mai kalai tre. Dengan ka jinjob pi penjob yang ano pi long ko penjob de mahe dan SDA lingdo bam kwa hadwar blai. Im ka kerteng sa kanam. Bat ka jinjob ko jong ano pi kadai ka jinjob job pi pai pa jog soyo ko sursi. La penlong ya ka jingyat pat ba ban